To wan Jisu ba ïeit ha ki dohnud jong ngi. Ngi kwah ïeit ïa me ban wan synshar marwei. To wan Trai ha ngi ki jingai ei jong me. To ai ka jingai ei ban ïeit shitrhem ïa me. Jisu jong ngi shisien me shong ha ka pyrthei. Bad me la ong bunsien ïa ki khynnah. Ha khmih mynta Jisu la ki dohnud ngi ai. To pia. Bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam bad ba long Blei. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam bad ba long Blei. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam bad ba long Blei. Ko Trai Jisu ko Blei Emmanuel, me don ryngkat bad ngi ha ka sakramen bakhuid tam jong ka duwan. Me dei U Blei bakhraw, me dei U Blei ba don bor. Ha me ngi aiti ka jingim jong ngi kane ka por. Ko Blei shibun Trai namar ki jingkyrkhu kiba me la ai ha ngi. Ko Blei shibun Trai namar ka jingsngap jingsngew jong me ki jingduwai bad ki jingkyrpad jong ngi. Jingduwai jingkyrpad jong kane ka balang shnong. Jingduwai jingkyrpad jong ka parish jong ngi. Ha kaba me shah shkor ïa kine ki jingduwai, bad dei na kata ka daw ba ngi jan sha me shuh shuh ha kane ka por ban ainguh ban aidem ïa me, arti arjat namar ka jingkhraw jong ka jingïeit ka jong me. Trai Jisu, ha me ngi tyrwa ïa la ka jong ka jingim ka jong ngi, bad ha me ngi aiti lut met bad mynsiem. Me dei U Blei bakhraw, me dei U Blei ba don bor, Emmanuel, U Blei bad ngi ha ka Eukharist bakhuid tam jong ka duwan. Ha kane ka por ko Trai Jisu ngi wan ha khmat jong me ban ainguh aidem ïa me namar ki jingkyrkhu kiba bun kiba me la theh sei ha kane ka parish ka jong ngi, ha ki khun mynsiem bad ha baroh kito kiba don ryngkat bad ngi. Ha kane ka por ngi phai sha me U Blei bakhraw, ngi phai sha me U Blei ba don bor, ba men shah shkor ïa ki jingduwai kiba rit jong ngi. Wat la ngi long ki nongpop, pynban ha kane ka por ngi nud ban wan sha me naba me khot ïa ngi, wan sha nga ma phi baroh kiba shitom bad kiba khia ka jingkit, nga ngan pynjahthait ïa phi. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha kane ka por ngin shim ka rung sha ka pyrthei bad ka pop ka jingïap. Kumta ka jingïap ruh ka la wan sha ki briew baroh phar, namar baroh ki la leh pop. Ko Trai Jisu, me la jied ban ïap halor ka diengphna, khnang ba ka jingïap jong ngi kan ym long lehnohei khlem jingkyrmen. Hikai ïa ngi ban pdiang ïa ka jingmaïa jong ka jingïap, kaba long ka jingkohnguh ïa ka mon jong u Kpa bymjukut. Ko Mynsiem ka jingïeit, me la btin lynti ïa u Jisu ban ai ïa la ka jingim na ka bynta jong ngi. Ai ba ka jingïap jong ngi ruh kan long ha u Khrist, ka jingaiei jong ka jingpynïaid ïa ka pyrthei. Ko Kpa babha tam, ngi sngewnguh ïa me. Mem shym la ïehnoh ïa ngi ha ka bor jong ka jingïap, hynrei me la khot ïa ngi sha ka jingim bathymmai jong U Khrist. Ko Trai Jisu, me la kohnguh haduh ka jingïap. Ïarap ïa ngi ban ïaid ha ki jingjop jong me da ka jingkohnguh bad ka jingïeit. Ko Mynsiem ba ai jingim, me uba ïaisah bad ngi. Ïarap ïa ngi ban sei ki soh jong ka hok na ka bynta ka jingim bymjukut. Ko ba ïeit tam, ngi long mynta ki khun jong U Blei. Kam pat paw ngin long kum ei, hynrei kane ngi tip skhem, ynda U Khrist un wan paw ngin sa long kum ma u, namar ngin sa ïohi ïa u kumba u long. Ko Kpa, me khot ïa ngi sha ka jingkmen jong ka jingkhawai bymjukut. Ai ba ngin ïakhuid ïa ka jaiñkup jong ka jingaiei jong me, kaba ngi la ïoh pdiang ha ka baptisma. Ko Khrist ko Trai jong ngi, men sa wan pat ha ka sngi khatduh. Ïarap ïa ngi ban pyndonkam bha ïa la ka sap ba me la ai ïa ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko sakhi jong ka jingmihpat jong ngi. Ïarap ïa ngi ban ïeng kum ki shakri babha ha kaba long kiba pynngor kiba duwai. Nang ba ngin long kiba nang pdiang ïa U Trai ynda u wan. Yn ïaroh bad pyndonburom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam bad bangeit. Yn ïaroh bad pyndonburom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam bad bangeit. Yn ïaroh bad pyndonburom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam bad bangeit. Dem la ka khlieh bad ngin ong lai sien, nga mane ïa me Jisu. Ha ka dur phyllaw kpu. Nga mane ïa me Jisu. Ha ka dur phyllaw kpu. Nga mane ïa me Jisu. Ha ka dur phyllaw kpu. Dem la ki khlieh. Immanuel uba don ryngkat bad ngi, ka sakramen bakhuid tam jong ka duwan. Ngin khapbrip la ki khmat. Ngin aiti ïa lade, ngin pynkyntang ïa lade sha u, da kaba ngi duwai jar jar na ka bynta u kpa, na ka bynta ka kmie, na ka bynta ki khun jong phi ha ïing ha sem, na ka bynta ki kam ki jam jong phi. Aiti ha U Trai jar jar. Ngi aiti ha U Trai Jisu kane ka por na ka bynta kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, kiba pang, kiba shitom, kiba duk, kiba thngan, kiba jynjar, kiba shah lehbeiñ, ba U Jisu un kyrkhu ïa ki. Lada don mano mano ba phi kynmaw, duwai na ka bynta jong ki ha kane ka por. Ngi duwai na ka bynta ki nongleh bha jong ngi baroh. Baroh ki nongleh bha, kiba la ïarap ïa ngi khyndiat, kiba la ïarap shibun, kiba la ïarap wat da ki bor jingduwai jong ki ruh, ki well wishers jong ngi iwei pa iwei, kiba kloi ban ïa duwai, kiba kloi ban ïa ai kti ai kjat na ka bynta kane ka balang shnong, ha kaba ki lah ban pynïeng ïa kane ka ïing mane tang hapoh 25 sngi. Lada kam dei ka jingïarap jong ki, kin ym lah ban leh ïa kata. Jisu, kyrkhu ïa ki nongleh bha jong ngi baroh, don ryngkat bad ki. Ngi duwai kyrpang ha kane ka por na ka bynta baroh ki nongïalam jong ngi, naduh rangbah balang heh haduh spairen, haduh ki rangbah balang dong jong ka CMC Block D. Ngi duwai na ka bynta ki kmie balang, ki kpa balang kiba don ha kane ka shnong Mawspong, Ladkrem, Mawpyllun baroh lai tylli, ba ma ki da ka mynsiem jingïeit ki lah ban ïa ïeng tylli lang kawei, ban phla ïa la ka jong ka jingngeit. Kyrkhu ïa ki Jisu, ïa ki khun ki ksiew jong ki baroh. Deus qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquiae esti, tribueque sumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iugit essentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Ko Trai Jisu, sa shisien kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei kane ka nohphai sngi, ba ngin poi suk poi bha sha la ki ïing ki sem. Kyrkhu ïa ki nongleh bha jong ngi baroh shynrang bad kynthei, kiba ïarap khyndiat bad shibun ha la i bor la jong, kyrkhu ïa ki iwei pa iwei. Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa baroh kiba don ka mon babha, kiba don hangne. Khamtam ïa kine ki rangbah jong ka shnong, kiba ïadon ryngkat bad ngi da ka mynsiem shipara, bad kiba la leh sbun ïa ka balang bakhuid jong me. Kyrkhu ïa ki Trai, siew kylliang ïa ki da ka jingïeit ka jong me. Mynta ka sukem ko Jisu, kyrkhu Jisu ïa ngi mynta. Kyrkhu Jisu, kyrkhu Jisu, kyrkhu Jisu ïa ngi mynta. Jisu ba ïeit, ha kane ka por ngi nguh, ngi dem, ngi mane ïa me Trai, U Blei uba khraw, uba don hapdeng jong ngi ha ka Eukharist bakhuid. Jisu, kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Kyrkhu ïa i Parish Priest jong ngi, Phra Liu Mary Lendem. Kyrkhu ïa i Katekis jong ngi. Kyrkhu ïa ki rangbah balang, ïa ki nongïalam jong ngi, ïa ki nonghikai jong ngi. Kyrkhu ïa ki longkpa baroh, kyrkhu ïa ki longkmie baroh Trai. Kyrkhu ïa ki khynnah samla baroh, ïa ki heprit baroh, kynthei shynrang Trai. Kyrkhu ïa ka shnong ka thaw. Kyrkhu ïa ki nongpeit ïa ka ïit ka hima. Kyrkhu ïa ki syiem. Kyrkhu ïa ki myntri. Kyrkhu ïa ki secretary. Kyrkhu ïa ki myntri kiba dei peit ïa ki thaiñ ki chnat jong kane ka ri Khasi ba ïeit jong ngi Trai. Ki long kiba tip briew tip Blei, kiba koit ba khiah, ba tieng burom ïa u Jisu. Kyrkhu ïa ki ïing ki sem jong ki. Kyrkhu ïa ki rangbah shnong. Kyrkhu ïa kane ka shnong ka thaw ko Jisu ba ïeit. Kyrkhu ko Trai. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu, ngi sngewnguh ïa me. Ngi aiti ha me ko Jisu ba ïeit. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi pyndonkam burom ïa me ko Jisu. Kumne ong lang, ïaroh ïa me Jisu. Ngi sngewnguh ïa me Jisu. Ngi ai khublei ïa me Jisu. Namar ki jingkyrkhu kiba me la ai ha ngi mynta ka sngi. Ïaroh ïa me ko Trai. Ïaroh ïa me ko Trai. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa u Trai. Ai nam, ai nam, ai nam ïa u Trai. Sngewnguh, sngewnguh, sngewnguh ïa u Trai. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ha ka dur phylla u kpu. Ha ka dur phylla u kpu. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Mynta. Trai, ha jingkmen ne jingshitom, ïaroh ïa u Trai, haba jum ne haba shai, ïaroh ïa u Trai, ha jingkmen ne jingshitom, ïaroh, ïaroh ïa u Trai. Ba u Trai u long kynrad bad ïa ngi um ju khlem. Na u Trai ngim lah ban khet, ha u don lut ki lam. Ba u Trai u long kynrad bad ïa ngi um ju khlem. Na u Trai ngim lah ban khet, ha u don lut ki lam. Ai nam ïa u Trai. Ai nam ïa u Trai, ha jingkmen ne jingshitom. Ai nam ïa u Trai, haba jum ne haba shai. Ai nam ïa u Trai, ha jingkmen ne jingshitom. Ai nam, ai nam ïa u Trai. Ba u Trai u long kynrad bad ïa ngi um ju khlem. Na u Trai ngim lah ban khet, ha u don lut ki lam. Ba u Trai u long kynrad bad ïa ngi um ju khlem. Na u Trai ngim lah ban khet, ha u lut ki lam. Sngew ïa u Trai. Mane ïa u Trai. Pyndon burom ïa u Trai. Ïaroh ïa me Jisu. Ha ka dur phylla u kpu. Ïaroh ïa me Jisu. Ha ka dur phylla u kpu. Me dei U Blei jong ngi. Me dei u Kynrad jong ngi. Me dei u Syiem jong ngi. Me dei u Nongpynim jong ngi. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Long ba la kyrkhu ka kyrteng jong me mynta bad barabor. Ngi ïaroh ïa me ko Trai. Ngi ïaroh ïa me ko Trai. Praise the Lord. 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 Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa u Trai. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa u Trai. Ai nam, ai nam. Na U Khrist uba la khot ïa ngi na ka bynta ka jingaiei ban ïaid barabor ha ka lynti jong u baroh lang. Ai bor ïa ngi ban len ïa lade bad ban bud ïa me. Ko Trai, me la pynim ïa ka pyrthei da kaba ïap halor ka diengphna. Ïarap ïa ngi ban bud ïa me ha la ka sngi da kaba bah ïa la ka jong ka diengphna. Ko Trai, me la ai ha ngi ïa la ka jingim. Hikai ïa ngi ban ai ïa la ka jingim namar jong me. Ko Trai, to ai ha ngi ka jingim bathymmai. Ïarap ïa ngi ban ym duh noh ïa lade ha ka jingthala pyrthei. Ko Trai, me la ïeng sakhi ïa ka hok haduh ka jingïap. Ïarap ïa ngi ban ym lehraiñ ban kwah ïa me ha khmat ki briew, tang ba ngin long ba bit ban shong bam ha ka miej jong me ha bneng. To ngin ïa kyrpad ïa U Mynsiem Bakhuid uba long ka sakhi jong ka jingmihpat jong ngi, ba un ïalam ïa ka jingim bathymmai jong ngi, ka jingïeit bad ka jingsuk. To ngin ïa duwai lang. Ko Mynsiem ka jingim, ko jingaiei sngewbha jong U Trai ba la mihpat, ïarap ïa ngi da ka jingaiei jong me ban ïaid da ka jingim bathymmai jong ka jingïeit bad ka jingshisha. Hikai ïa ngi ban long ki nongtei jong ka jingïatylli bad ka jingsuk, ban ai ïa la ka jingim kumba U Khrist u la leh na ka bynta ban pynim ïa ka pyrthei. Ïarap ïa ngi ban len ïa lade man la ka sngi, khnang ba ngin dup lah ban im kum ki khun U Blei, ban sakhi ka jingmihpat da ka jingkmen bad ka jingkyrmen. Amen. Ka bynta kaba ar, U Trai u long ka jingshai bad ka jingpynim jong ngi. U Trai u long ka kut ba skhem bad ka jaka rieh jong ka jingim jong nga junom. Hikai ïa ngi ko Trai ban kynmaw ïa ka jinglyngkot jong ka jingim jong ngi. Ban ym nang roi ïa ka jingpisa kaba lut. Katba ïa u briew ki sngi jong u ki long kum u phlang, u plung kum u syntiew ha lyngkha. Hynrei ka jingïeit jong U Trai ka ïaleh sha ba bymjukut na kito kiba ïeit ïa u. Ko Blei Trai Kynrad, ko Kpa jong ngi, lyngba ka jingïap bad ka jingmihpat jong U Khrist, me la pynkylla ïa ka jingïap sha ka lynti jong ka jingim. Hikai ïa ngi ban kyrmen ha me bad ban ïai long kiba ap peit ngor ïa kata ka sngi jong ka jingwan jong me. Ngi pan ïa kane lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen.